por kalabiang nginyo ban sedang no ya kenega jing syakri ke jung ya ublay ha kenega step ha ke benungkong ngi aingu ya ublay ubala penyo ingi kum ki khon ki jung ya kenega sngi kenega step kabalong ka sngi ke benungkong jong kenega snem ke batumai ke snem arajar arpuar ngi don ha kenega por ban syakri ya ublay Nukong man aingu iu ya ke jingalam ke jung blay yang ilang bakane ke snem ke belalej arajar arpuai but gidon ya ke ban syakri iu ban khot kerpat ya kerteng ke jungu ban duai iu na ke menta ke jingalam jungu ya kene ke snem ke batmai ke snem arajar arpuar tiki para bangej bi ya ke bokom kene ke por ngi khot sobhai phi baro ki kat ki badan sekene ke jing syakri ke jung ya ublay but ngashim ye kene ke kabu ha kene ke por lesen na kaliang jongi kum ka balang inum la bania kublay kti ba pi wei nrei na kaliang jong ka komiti balang ngashim ye kene ke por ban ai kublay snem thmai ke besok ko kemen ni phi baro kum ki khon ke jong blay ban ngi duai ba ublay un yalam ngi lomba kene ke snem Ular kat ngi wei pi wei ngin mat ik jing yalam ke jong blay ngin mat ik jing kerku ke jong blay ngin mat ik jing ri ke jing sumar ke jong blay lamba kene ke snem arajar arpuar te hagene ke por ngi diang sobhai pi baro sehingga ke jing syakri ke jong ya blay ai bakane ka jing syakri ke jongi ngin syakri ya blay de ka do not ke mensim ke jongi baro aswa bangin sedang ya kene ka por tongin penkentang ya kene ka por ke jing duai Tonginya duai. Au blay bok pa jongi ubah beneng. Kumni yuan ni ke bandam ret hak sajat ke bakhoja ke jong mekrat bi hakane ke step jong kane ke sengi ke menengkong jong kane ke snem ke bathmai ya ke bame atarai bi mala penyo hangi ki khon ki jong me. Blay bi ha bangi don ke bokom kane ke por ngimla khamra phaiden ya kane ke snem ke belalej Ban ngimla ban klem da aingu ya ga jingalam bait ke jome ya ga jingim ga jungi wala ngila de ban yaaj lengba ya ke eryong ke ernget jong ga jingim wala ngila de ban yaaj lengba ya ke at ki them jong ga jingim bat la wala ngila de ban yaaj ro ya ki madan plang ki bajangam jong ga jingim andai ga kti ke badan bor ke jome kala yalam bait ingi ko trai hadu kane ga khalim mat ke ba menta bat kumne pan ngi don ha ka ying ga bagantang ga jome Kamanungkong ban aingu ya metrai na bata ke jing isnei ke jing alam bet ke jome ke jingri ke jing sumar ke jing dor rengkat ke jome bangi don ro hakane ke por ban IT ya kene ke snem hai sangti ke don bor ke jing alam ke jome ha ke jingri ke jing sumar ke jing dor rengkat ke jome ya ke jing im jongim ki khon jome wei pi wei ke badon hakane ke por bat ya la ke jong ke balang nyai ti ha metrai hakane ke por ke minyo ban syakri me ban pendap ye baro Man ai ku burom ke jengu ke jero ya me bat kham tam ngisi yo sngawi ke kubo no syakri jo me ai ti kini ke baro ke jing yalam ke jing bedor kat ke jing besaj bor ke jo me ko trai to sngaw ablai ke bongo jengi isne ban klet no ye ke jing be ke jing donai ke mesyam namar kerteng Jesu ngipan amen ka program kene ka por kalong kumni noelam temen san PS khanior Noelam Jurwai, Mr. Bayar Langwarjeri, Organis Mr. Balmiling Do Nong Pior, Ginyo Inong Pulis Dang Baduai, dari Mr. WD Sangkli, Ginyo Ika Jingwai Kerpang na Choir ke Jing Samlang, Gindon Ru Ika Jinglum, Ika Jaingo, Jing Pengentang, Ika Jaingo, dari Teman Basan A1 Sweat, Bat Gendon ke Jing Penmanaro, Nakabalang, Bat Ban Ay Kubo Nakaktian ke Jong Blay, Kubo New Year, Hakan Step, Longi Pastor Jongi Reverend Nandan Sim. Nya sedang no ye jing syakri ke jing ya ublay da ke bengia soalang ke jing ruai ke basan spa khatsan ba san spa nyo na ke barem baden ke tangan kerpat Mr. WD Sangkli ban yalami ke jing puli na ktin ke jong ublay ba ke jing duai ali tongin ye ruai lang menta ban yaro ya ublay ba ulay alam yang ilang ba kani ke snem rem ruai jam phi ke ben riu baro lang ban yaro ya ublay ba ula the la ke jing kerku lengba kani ke snem ke jirwai ke basan spa kasan basan spa nyo
Alitungin yarwai lang henta banya roya uplay ba ulaya lam yang iling ba kani kasnem barim wai jam piki ben riu barolang banya roya ublay ba ulatela kijingkerku leng ba kanikasnem aplay hamingi pendem baro donu jongi toshem ay ngim don ban angan mitwa haje ay wai jam piki ben riu barolang banya roya uplay ba ulatela kijingkerku leng ba kanikasnem aplay mishambun kijingduna leng ba kanikasnem henrei melaya lambet yangi me pensang sangi barem wai jam piki ben riu barolang banya roya ublay ba ulatela kijingkerku leng pa kanikasnem jing don kam jong i mila pendam da jing is nei jong i ki kam kik ti jong i baro par lager kuhidami wai jam piki ben riu barolang banya roya ublay ba ulatela kijingkerku leng pa kanikasnem aplay ngitwai ba men yalampan leng pa skipan nang wan apa snem rem ngiyo ban yalang jing ruben temai wai jam piki ben riu barolang banya roya ublay ba ulatela kijingkerku leng pa kanikasnem
Schwaben lei au blei jing ruai. Tongin sya skor na yakaktin ke jong blei. Bangila mansem na gin riu tali benta nagasam ke basispa. Tkot ke banengkong do san. Kastiu pol siginong koren. Arlenong tkot kalenong ke banyau tkot ke banengkong. Kastiu pol se Filipi lai lenong tkot kat lai do kat sao. Matias riu lenong tkot kat kendai do arpo bat arpu lai. Lukas kat lai lenong riu do kendai bat kikam ki apostol lai lenong tkot bakat kendai. Kaktin ke jong blei ke ong kum ne. To ya kenot sautanat yau trai pi pertei baro. To syakri yau trai daga jingkemen. To wan hakmat jong u daga jingruai. To tip bau trai ulang u blei. Long ma u balathau yangi bat ngilong ki jong u. Ngilong ki briu jong u bat ki langbrot ka jaka plang jong u. To rung syakrdop jong u bat ka jingai u bat syah ka plau jong u daga jingiro. To ai ngu yu bat to kerkhui ka kerteng jong u. Na bau trai ulang babha ka jing isne jong u ka ne bom jukut. Bat ka jing shisha jong u pateng la pateng ben riu. Namar kata habangi don kine ki jingkular. Ko ki hep. To ngin ya pen khuj no yalade naga jingbit ngit kado bat ka mensim baro. Da ka ba penjanai ka jing khuj ha ka jing shepting yau blai. Ko pra bangai ngam nyu yalade balabat. Henry kene ka we ngale. Dak ba klet no ya kita ki ki basadin. Bat dak ba kener no ya ki ki basakman. Ngabe sapersa kadak ban yo ka jinga thong ka ba ka jingkhot seneng ka jong blei hau Chris Jisu. Wat kensiau kispa ilade ka kendeu ha ka ba ka bam ka knyang bat ka serang. Bat sa kabagi nung tu ki penpei ki tu ru. Henry pin kensiau ki spa ilade habneng. Ha kaba kambam lomne ka knyang, lomne ka serang. Bat sa kabagi nung tu ki penpei lomne kim tu. Henry pin yawat shwa ya kahimau blei. Bat ya kahok jong u. Te kine ki baro on sa ailang tam hapi. Ulakren ya kene ke parsi, wei briu don uding don bor, yau balatung haka briso jong u, bat ulawan wat so ha u, te syam te ula ong yau nong sumar briso, hakmi kini laisnem ngawan wat so hau neu ding don bor, te ngam syam satya, to khet no yu, balai bau penle no ru ika kendeu, udaya tu te laong ha u kotrai, to i yu sa kane ka snemru tat ondang anti saudang yu bat ngan iceberg ru lada un seiso tebha Henry lom kumta mensa khet no yu. Namar kata to kela ke bamut to wan pai khamat ru ban yo penam no ikipop jong pi bakumta kin yo wan ki ayom syong pengat na khmat utrai. Ublein kerku ba pule ba sa skor ng kakrin ke jong u. Tongin pendam hublei ke jing duai. Ngawan hajan jo metrai blei bok pa jong yi bahabneng. Yi ai ngu me ko kanrat ba ik. Ba me penyo hangi kane ka sngi ka basdang jong kane ka snem ka batmai jong snem ar hajar ar pu ar. Blei bok pa jong i babneng iwan hakmat jame ban aingu ban yaro ban pendon burom ya ka kerteng ga jame ban khot karpat khamtam ya ka kerteng ga badon bor ga jame blei bok pa jong i babneng abangi phaidin ya kini snem gi bala lejno yamat sibun ki jing ha ga jing em ga jong i yamat ya ga jing yam yamat ya ga jing pang ki jing sitam yo mat bun ki ba pentrot bor ga jing syakri jongi ya ka kerteng ga jame
En rei melong ublei jongi ba em na bom jikut sya bom jikut. Baka kerteng ke jame kan yai ne kat bagani ke perthai gedang sa asla kendeu. Ka yai ne bat ka yai em haka kerteng jongi ki breu ko kenrat biek. Abang yai lenti kane perthai. Blei bok pa jongi ba bneng. Iduai atrai khmat jame. Bonsen kum ki breu ko trai ilale ki wepen sosi ika kerteng ke jame leng bagi ne ki snam ki balale no ko kenrat biik Henry medang ri medang sumar medang yalam yengi ko trai hadu kane ka por ke bamenta yiduai atrai bamen klet ki balale no ki pop ki bangela pen sosi ya me ko kenrat biik Henry ngi duai ko kenrat biik bame men yalam lenti yengi leng bagi ne ka snam ko kenrat biik Iwan nakmat jame kum ka balang ko trai biing ban khot kerpa di ka kerteng ke jame ko trai biing kum bau syakri jame habako kuang ta trai ta penem padila ka kam hagine ki snam ko kenrat biing adua khmat jame ko kenrat biing ba me men penem nang kong yang ko trai biing men penem yangi ki kon ki jame ki badan ka ne ka por ko trai to penem yangi ki long kmi ki long pa ki kon samla ki hap ki baret ko trai biik kum ka balang ko trai biik idan sibun ka kam ko trai na ka benda ka jing temu ka jongi ko trai ban ra sya prang ban ka we ka lama ka gospel ka jame hangani ka perthai ka badap ka jing dum ko trai biik ublai bok pa jongi ba bneng mi ko trai na ka khet ka jing snai ka jame abang iwan na ka ne ka yeng ka jame ko trai inde ki nang pop da shisha khmat jame ko trai ki bladap da ka pop shirin yang ko trai biik ngidua khmat jame nomor kata ko kendat biik bame menomindo yangi ko trai biik ko mamelawan lang breu syakane perthai ko trai ban syaya balor ka ding pna nomor kipo bi jongi ko trai mela penjawa trai la ka jong ka snam halarulum kalbari ko trai biik naga banta ban seus pa kipo ki jongi aya trai nomor kata bangin skau thu ko kendat biik ya ka jingle phla ka jame ka jingiem ka jongi wei pai wei ko kenrat bi bangin so thu ko trai bi mangilong tangkilang berat akhmat jame ko trai bi bagu suri ulaban penjat yengi kano kapor ko trai bi idua akhmat jame ko kenrat bi to isne ya rab yengi kum ka balang to isne ya rab yengi kum ki kon ki jame manginang laban aingo ban ya ro ban pendan buram mi kateng ko jame ni ko trai ni kisni ki banang wan ko kenrat bayi ki ab yangi ka jing ma ka jing ser ya ab yangi ka jing pang ka jing sitam kum no kengin yai lenti ka ne ka perthai ka ban sawan ko kenrat bayi ka badap dang ki jing kala ka jiem ka jongi ki breu ublai bok pa jongi ba bneng yidua khmat jome ko kenrat bayi to isne yarab yangi ko kenrat bayi amangin yai lenti ka ne perthai mangin so tho badan ma me ko trai par bangin khmet ya lagi jong ki khmat shame ko kenrat big ko masyakri jong me wang ko trai ngang khmet ya lagi khmat sekilom nang no kawan ka jingrap ka jonga ka jingrap ka wan ken na me utrai bola thau ka bneng ber ka khandeu ublei bok pa jong i ba bneng adua ya khmat jong me ko kenrat big me ka balang ka jong me ko trai ang ne ka don sibun ki kam ko trai ban pendap lang ba ka ne ka snam ko kenrat big adua ko trai biik mame men ten lenti yangi ko trai men ai bor men ai men sem ki nong yalam ki jongi ko trai mangin yo shisha ka jing shai nak mat jome ko trai kumno mangila ban yalam ya kenon lang berat ka jome akane ka balang ka jome ko trai biik kenang baka balang ka jome kan long ka baklaing kan long balang ka basitli ko trai kan long balang ba yo kan ka bor ka jome ublei yidon ka kam ko trai nak benda ka mission ka jome pam jula ko trai big bakum kibreu gini kiski ye kendoi ka jige ko trai big bagim le gim laban tep ko trai jalongun poi and rei me tep ko trai big ye dua khmat jame ko trai ba me men tin lenti ye ko trai big bagi laban job ye ki men sem ki bakodor ko trai pen pai ki sha kerteng ka jame me ye ko trai kum ka balang ye don ro ka ji tu ko trai lang ba ka ne ka snem ban jet atrai ki nong kit kam ki bertamai
ki jong ka ko trai big i duai ba me men ker khu ko trai na bar katai ke jing thmu jong i kum ka balang ker khu a trai na ka benta bangin sayo ko trai big ban rai ki kam ka jong balang ka jome saka district saka presbytery ko trai big na ka benta ban jeda trai ki nong sarai jong ka ki kenon lang brat ka jong me po ka ne ka balang hoi ban tre ro ye ka kam ka jome ublai bok pa jong i ba breng ngadu wai khbat jome ko trai big ba me men kren men pas siao ye i wai pai wai ki badan ka ne ka por mangin laban khat ker pa di ka kerteng ka jome ko trai mangin laban sai da shisha ko trai big ye kita ki breu ki badan ka kam ke badan ka jing tebu ka ba shisha ka jem jong ti ban tre ka kam ka jome ko kan rat big ublai bok pa jong i ba breng to isne yala mengi kum ka balang ko trai kat bangin dang ya lenti ka ne pertai leng ba ki lenti ki ba bat ki ba kharo koram ko trai big en rai bangin laban poi syakata ka jing tebu ka jong i ko kan rat big ublai bok pa jong a ba breng aduai khbat jome ka ne ka por ko trai big men kan bawa trai lau jong syakri jome ko trai ubadan ka benta ka ba krau ko trai big ban sam ka kubor ka tin ka jome oh ya trai me ya trai ulang tanggu breu ko trai big en rai ka duai ba me men tin nanti yo men ai bori ko trai men pensat lau jong men sem ko jome ko trai big bo syakri jome ula ban ai ka jing bam ka jam sem hapdeng jong i wei pai wei ublai bok pa jong i bab neng to wadi no ye kum ka balang ko trai big en rai pilong ye ko trai big ka balang ka basitli ka balang ka bayo ka bor ka jome ublai bok pa jong i bab neng i don ro ka kap si bon ko trai big da ka banda ban kring ye ki wei pat ki sem ki bala jat ki bala rem ki bala jat ka ye ka jome lang bagi ne ki snam ki bala lai ko trai big ni dua ya trai ma me men ai boringi mangila trai ban kring ye ki ko trai man ra ye ki na kata ka jing jat ka ba ki la don ko trai big ka ba saitan la te la khum ha ka jing em ka jong ki ublai bok pa jong i ba breng to pnem ye ngi ko trai big leng ba ka ne ka snam ki jing ya lenti ka jong i ayu ko trai ngno khmat jome to pnem ye ki ye ki sem ka jong i ko trai bagin long ye ki ba shirham ban syakri ka kerteng jome leng ba ka ne ka snam ka batmai blai bok pa jong a ba bneng ayu trai ngno ka khmat jome melong utrai jongi melong blai jongi ba em ma pedeng jongi ka ne ka por skeu jing duai jongi dama ba trai pop jongi ki babon ba kerteng utrai nong penem jongi Jesus Christ kapan duai amen. To blain kerku yingi lamba kejing puli kejing syaskor ikaktin kejong blai bakum juro to blain ni snai ban syaskor kejing duai kibang ilabu hakmat jong hakne kapor lamba usyakri jong mengi penpau kejing sunguro yai Mr. WD Sangkli bela pendep ikane kebenta kumba ka balang kala syania hi blain nang kerku ipi blain nang lorangkat kejing syakri kejong piau blai na kawai kapor si kawai pat kapor hakane kapor pat ngin poi si kawai ke benta jong ke jing syakri ke jong yo blai bakta kalong in yo sngo ya ka jing ruai kerpang na ke jing na ka kwayar ke jing seng samla jong ke balang bad hadien ba ke jing seng samla la ay ka kwayar an subhaban kerpat ya ki asyas banwan ra ke jing aingu ban ngan sakerpat yai teman besan iwan swet pan penkentang jing aingu bad kumjuro an kerpat i bain sa ais no ni kijing penbana jong ka balang Jenya robat buram ni ai syame ko Jesu kenra namarkane kasnem temai mentabani
halentikikan ay boryangi ninya capran Hamini kerpan yalam yangi jisukin ran dakati blay milayalam leng bakas nembla leno kawe kasinjam yani menshem ino mila sumarjeng em jongi hadukat kani kasngi kermen yalam yani hadu bakut kalenti Yalam yangi kuji sukenra lenter lenti tudon rengkat Laki eryong batrim jol kiki tulong mami kajakari laki jing halentikikan ay boryangi ninya capran Hamini kerpan yalam yangi jisukin ran Hamini ay tingisyanya kanikas nembat temai Rabbana mingin ongkenra tang syami bangin ngim la bantip ka ay onja hakis ngiki bandang mi hajin yale kumadantma yambat bitrangin ongki Yalam yangi kuji sukenra lenter lenti tudon rengkat Laki eryong batrim jor kiki tulong mami kajakari laki jing halentikikan ay boryangi ninya capran Hamini kerpan yalam yangi jisukin ran Dengan prashublay jing tuai. Kukpa jengi ubah bening utrai ubasyong hakaket habening bakakendo syatbian utrai ulong kimet bakmensim kijongi utrai ubabu iki ayom kisnem kibnai kisngi baki kentah nyaingu yemi kukenrat yakan kisngi kabaningkong jong kan kisnem kabatmai arpuar ubalong umau jam ubaningkong hakajingat lenti hakan kisnem kabatmai namar kata ngisngongu yemi kukenrat
Ya kabame melepena ya kikun kijang me. Kikun kebasius pa dagador ba kasnam ulum Kalbari. Ya kabame melakren haki bat klejit yang nakasengi banwan ningkong sikaying kabakantang kijang me. Na magtang so banaygo yemi kukenrat ya kabame na paniyo inakalat ya kaba ngilaban don sipor kaying kabakantang kijang me. Bantay ya kena keduan jong kajing sngowo keduan jong kajing kerkhue ya kikam kibabon sertap kibam nethe kajing im kajing shimet yarap kutrai habangidon hakum kani kapor ngin penpau tang kajing sngowo yami bat tang yami hi try it but is ne idon ruhan kapor banwan ra ya kiso jong kajing aingo kiso jong kajing kerkhu lingba kini kajing aingo dasisha kilong kibaret bani nujor nakita kajing kerkhu kibabon sertap kibamnet kajing im kajangi shimet. Idway na magtago try laki long kibaret ni kibakraw penkuit bat penketang yaki bakin long kibabet ban penankam nam takaburam kujang me kerku yakti barok kibladan bentah hak ni kijai ngo bat kibam la ruban dan bentah kani kutrai Ngidway manis nay ban ay haki yakajing kerku nakasnam sakasnam barakajingat nanti kajangi hakan kasnam kapatamay trabi it babis nay ngidway habang iyo yakan kasnam kapatamay langilaya sisya hako gading kajing kerku babon sertap hakan kasnam kabarim Nray, yarap kutray, ladar lokamon kacang me kutray. Bampenyo ini kasnam kabadap jingkerku, kasnam kabaay jingkermen, ya kajingim kajang shimet. Ba kasnam ya kabami mapatmay, ya kilong ying long sam, harajo kabalang, yangi shimet. Baka ni kasnam kalau kasnam, kabaay kajing kemen bagkabangay mangile ikamon kajame sigantin kutray ni kapor ng ipoti lojong syakri jame ipastor Reverend Lendans ubadon kabanta kabakraw banbsa yangi ikikun lang brot banbsa yangi ikikun kajame kutray nagaktin kabaim kajame haswa bangin jam ya kalenti haunusnam batmai hakikam kijam kijongi hakijing tres jikta kijongi hakayat kayeng kijongi bat kamtam hakajing yadei bat me shimet lingba kanakasnam idwai ne kapon manisnei bawen penkerpang penkentang bat penkebor du mensim ko jame bagaktin kabami no nakasentur kajang ukutray kandalang kabor magkajikersan bat ay kajing rap yangi haging klot ibabon sertap kajing kajangi trying IT kapor kadang sa hakik sang teble kajame sngop juga kepat nakapor hakakerteng jisu kadwai bangapan kini baro naduk mentah sikibam jukut ru amen Ki parngai kini kilong jipna jaga balang mentah sengi kadeka sing sajan barkum ke balang ini eka jingseng dua mit si sajan ke beningkong jong kan kesnem hakapor ndrushteng iban pulis sedang mat duai inong Mrs. Darhun walang maka mat jing duai kan long ka jingelam ublei
hakan ke senam ke bathamai. Ke kelas sudah kot kan sedang nasai ke sengi kata ke atrik u genre ajar fuar, nakam taka quarter ke benikong juga ke senam arpo ar. Kini ke kelas sudah kot kan long habestri hakapor belong Sunday school hakapor shipo baji menstep. Nakerpat yaki parbengai kun samna kiba nade ranjing buat ban penrung sekjilong ri dekat ke bapura hajo ke balang kin sungo bah banwan sek kelas ri dekat la sai ke sengi ki ushers jo ke balang kin sungo bansa hadin blawai ke jingeseng. Ngi penpau ke jing sungu ya ke koyar jong jing seng samla nam ta tu ka jing ruai ke basutnat ke babang ke balong ru ke jing ruai ke dur jong jing duai ban aingu yo blai nam ta ke jing ri ke jing sumar ke jong blai ke senem ke belaleng ban IT ru ban kerpat ru ke jing alam ke jong blai lamba kan ka senem ke batmai ke blai shiboni khon samla nam ta kan ke jing ruai ke balong ke wei ni ke jing shakri ke jongi yau blai hakani kapor ngi lapoi pat sakawai ke benta jong ka jing sakri ke jong yau blai kata kalong bangin yo sngo ya ka kubor new year hakani kapor but ngi lasania hi pastor jongi reverend dan sim ban ai kani kubor new year hakani ke sengi bangai skembo blai no rangkat pat i pastor bat ka kubor ke bin sa ai pedeng jongi kani kapor kan long sha kubor ke ban ai mensim kaman kersan kaman yaram ya kejingat lenti jungi lembaga ne kesenem hibaro kowe shwa bingin yo sngo ya kubor ke new year ni pastor ngini so lang kane kejurwai ke ba sanspa khandai bat sanspa iwe sanspa khandai bat sanspa iwe ne ke khamrem hame ablei laki mensim ngi ai banlong jongme toshim da kajing e ro ngidam kumni basdang kani kesenem penkelaru yang ia aterai kejing mudum danang pensyai da kajing ie ngin yadem kumne basdang kani kesenem persau telik tur khot kejirwai kebasan spa khandai basan spa iwe Hami ablei laki mensim ngi ai ban long jong me to shem dala jing it rungi dem kum ni pasdang kani kasnem penkelaru yang hi atwai kajing mundum danang pensyai da kajing it yadem kumni basta kani kasnem kan badang im tumen yaram bante hami habandayam badakadonut klem jengrem yakub leiru kani kasnem kumni nang len kisnem kisngi ablay pen mami yangi bahabuneng yo yashem hakabaom juken kisnem. I teman besan PS Kanayor i balong chairman jong ni ke jingeseng jong he ke por but vice chairman jong balang ki teman besan ba e jong i baro kentop ye teman besan Dr. KK Marbanyang ki dekot komiti balang ki long keme ki long kpa ki parlok samla bat ngai gidon ki hep ki baret ro
Kibadon hang ni hayeng mani bat hang te gallery ngai kuble pi baro aga kerteng ka ba koridor tam ka jang utrai bat unong pun em jangi uji sukris men met ngilayo ya ka jingeseng up met snem tmai ban ngi aingo ba ngilaydon katungut ban yo ban pediang ya ka snem tmai ha ka yeng ka jang blay ban ngilayo ban ai ya ka jing kublay snem tmai But hagani ka step sa shisin nga shimi kani ka kabu ban ay kublay snem thamaya pi ki para bangit bayed baro ki badon hapo ka jingsop jong kani ka yeng mani bat ki bala ban ped ban khmi ru ling ba ka YouTube channel jong kabalang ngi ay ngu yu blay u bala ripen em yengi ling ba ka snem arajar arpuway ka balong ka snem ka ba e bha ha ka jingya lenti ka jongi bat bangi duai ba blay unri un sumar yengi Hagani ka snem arajar arpuar baon pendap igi jingdon kam ki jangi bat baon yalam ingiru hakalenti ki jang o shua bangan poi shaka khubor para bangit be ngadon kani kubai ban ong phi ba hakani ka quarter January March arjar arpuar khambun sin nganum yo bandon hapo laka jongka balang namar bakidon ki program shaki wei ki district ki presbytery bat ke synod ru Ki dan bun ki program ki bangilayakut nakabenta ka senam arajar arpuar ngamud badong nakabenta ka senam arajar arpuway ki balara no siya ka senam arajar arpuar but ki donru ki balayakut nakabenta ka senam arajar arpuar ki bayakendu lang ha ka jok por namar kata nga kerpat pinum soy ay ba ngan hapan don gini ki jinseng siya ki district ki baper bat ki presbytery ki baper bat hang turu ban ay ka jing syakri ya ublay da ka jing sami ka khubor na ka khtin ka jang o lah ka jing shisha nga ju persanghi bandon be po ka balang bat ban mi tang shisin arsin shibnai nri imat ha ka ni ka kwata kata kan kham ka khubor ka bangadon ban kren ka ni ka por hapadeng jangi ha ka ni ka sngi ka banengkong jang ka snem arajar arpuar kalong kapharshi ki nongtre ha ka briso kapharshi ki nongtre ha ka briso Kabala pensyong nong rim na Matthias arpolen nong ki dekot iway haduk hat san. Bat nakani ka parshi ngin yo e ka jinghikai syapang ka jings bun ublay yangi. Ka jings bun ublay yangi. Bat ngakren ni kani ka kubor hadin bangalayo sngo bun snem ki kubor snem tmai ki bagi nong syarai jongi kila kren. Kumbapitip hakabalang mauro ka jongi Kani ka sitarik ka jang ubnay January ngijubu ban kren daki teman besan joka balang lani pastor bat tengkat ngijukot na bar namar bangi kwa ki dekot joka balang kini sngow ko khubor na padeng nong sarai hi ke ka blay udon ban pen sngow ki bat hakini ki snem ki bangaladon na kani ka balang ngalai sngow ki khubor ki ba ki syakri ki jang blay ki la kren Barhaga ni kapor nga sngoy ka jing yalamban kren na kani kinong tray haka briso. Ka khamjrong ka jing pule ngan pule khamsted. Matthias arpo iwe hiduk hatsan. Nabaka hima ki beneng kalong kumu brio uba utray yeng ulalet ladang step ban weri kinong tray haka briso jong u. Habole kutti bat kita kinong tray shisu ka shisngi ula pa no yaki haka briso jong u. Habaula let ru hamar kabalai baje ulai I yakawei yakiwei ki bayangkai haka jakayo ula ong te haki to khelet ma phiru shakata ka briso kat ka babyang ru ngan ayapi kiru kilalet habaula let pat hamar kabah riu baje bat kabah khandai baje ula le kumjo habaula let ru hamar kabah khat wei baje ula shemi ki wei pat ki bayangkai te ula ong haki balai phi yangkai hang ne boro shisngi kila ong ha o naba umdan balawan weringi ula ong te haki to khelet ma phiru shakata ka briso kat ban biang ru pinyo ndala janmi te tau trai briso ula ong ha rangba jong u khot e kita ki nong trai bato ai haki ya ka bainong jong ki das dang nadu ki ba khaddu hadu ki ba shua te habakilawan kita ki bahamar ka bakhatwe baje keleyo uwe mar shi suka henre habakilawan kita ki ba menshwa kelemut ban yo tam henre kiru keleyo uwe mar shi suka habakila pediang te kele keren knyum yo tau trai yeng ki ong kane ka bakhatdu kini ki bakhatdu
kila tray tangshi kenta penban mela penirangkat ya ki bat ngi ki bala sha ya ka ba bat ya ka ba shit ka sngi u te ule thu bo lo ong ha we na ki ko lok ngam shim le ka bom hok eme mem shim le kut shi suka bat nga to shim ya la ka jong to khelet no ru nga mon ban ai ha une ru ubakhat du kumba ha meken kambit yang ban le ya ka banga mon dalaki jong ne ka khmat jong me kalong ka basniu naba ngalong ubabha ublei ton kar khui ke jing pule ba ke jing sha skor ke khtin ke jong o tungini pandam ke jing dubai ublei buk pa jong i ba beneng ya ngu eme na ka benta ke ni ka por bangiyo ban ban kre ban yo snoi ka khtin ka ba em ke jong me ka ban long ka khubor snem thmai na ka benta jongi ngi karpat be men kar khu yengi ke ban snap kom ba mela kar khu yo shakri jong me ka jing pan kre wa ke ai ka bangin pan sngo kan long ka jing tai man sim ngi ka jing pan yar ki jing mut ki jongi ka jing pan jeliu ya ki man sim ki jongi bat ka jing pan kalot i ki do not ki jongi bangin long ki basbun kum ba ublei ha beneng long basbun ngi ai ngo eme ko tribe me snoi ki jing duai ki jongi ye ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jongi uji sokres amen. Matthias lenong ba arpo de khot iwe do khatsan ke heading ko ong ki nong tre ha ga briso henry ka phang pedeng jo ko khubor ka long shapang ka jingsbun jong utau trai jo ka brisbo jong ka briso ka jingsbun ka jong ublei yangi kani ka parshi ka e ban so thu namar ki kren shapang ka ba lai kanta lani ka ba lai baje ka ba nriu kanta lani ka ba nriu baje ka ba khandai kanta lani ka ba khandai baje bat ka ba khatwei kanta lani ka ba khatwei baje kamut ayo mangingi khenpor na ka khatar baje shiteng sanya shaka khatar baje shiteng sngi namar kata ka khatar baje ka jongi kalong ha ka ba sedang jong ka sngi bat ka shibaje ka jongi kalong ka balaya chikanta henry ki jiu pat ki khenpor nadu nru baje step nadu ba kami kasngi lani nadu bai i ki kinjat shai jong kasngi namar kata ka jing sedang kalong ka pon ru baje nyu baje kalong shibaje lani ka kenta ka banengkong te haba ong ka kenta ka balai lani lai baje kamut khandai baje step haba ong ha ka kenta ka ban riu lani ru baje kamut khat ar baje shiteng sngi ka jongi bat kumta ter ka khatwei baje lani ka kenta ka bakhaddu ka de ka san baje ka jongi kata ka de ka rukom khenpor ha Palestine ka por menshua kata ka de ka rukom khenpor nang tapat ka rukom trekam ka rukom yokam ha ki jaka kendong hagari Palestine ka judan ka jaka yo kibriu ki julet shayo shahat banyo ban siu ban tada banyo ban thiet ban pet bat ban pendap ya ki jinglum ki jinglang ki jongki baro nagabenta ka yeng ka sem bat ki briuru ki bakwa ban yo bela ki julet ban ap ha ki jakayo ba ki briu kin wan khot eki menshua yo do ngajukan mau ka judon ka jaka hang te ha basadi jhur ha ka ba ki ba belasngi ki nongkit daju ki ju abang tu bat ki briu ki ba kwa ban khot eki ki let ban khot bat kita ki daju ki sawan pat ban kit ban ba Sha ki jaka shari dekhar ki don ki jaka hayo ha ka baki mistri ki jushong hang tu ki bat ya lau jong o ternem ka kurat bat ki wei ki tiar ki baki don kam ka balong ka dak ba ki long lat lut bat ki beri ki ba kwa ban khot eki ki la ban khot shani kam ju don ka ta rukom ban ya yeng halat bat ban up yanu ban khot yengi ki ba tre kam mistri ki ba belas ngi ngila itu eki bat ngila khot eki na yeng lan hekum gani ka por ngisupon ki bat ki sawan ti kini ki batrei kini ki babela ki ap hagi jakayo baki briu kin khot ki lada kila yok kam kila mi no na ka to jakayo lada kimshim yok kam lada mdon ba khot ki haban chu yeng hang to bro shisngi kata kalong kayo kata kalong ka shnong kendong hang tahari Palestine hakapor jong Jisu sharut shakyar jong kata ka shnong pat kadon ke jaka bamplang haga bagi don ki jingri ki jingdop ki don ki panthor ki hali ki don ki kper ki pra ki bahe ki don ki ni ki jaka thung sowan bat ki jaka thung olip ki bolong ki bri jong ki beruspa ki badon ki ba em
Kani ka parsi ka itu ingi syapang beriu barus pa bha ubadon ka yeng ka bahe ka yeng pakidulan hang taha ka senong kendong. Nang ta udon ru kita ka beriso wan ka bahe bha ha ka ba upenmi shibun kita ki so wan bat udon kam jingerap na ki beriu jong kata ka senong baki nirap ban tung ban tep baki nirap ban penkut ban ngor ki tenat ki bala yap bat ban kelat ki tenat ki badang im bat ru ban lum ya ka jingmi na usok wan andala day kapor udah beri ubasbun bat ubasiu ya ka pisa ubasiu ya ka bainong ka babiang na ka benta ki nong tray ki jong u te menta kala jan kapor bakin i kita ki sok grip ki jong u bat ula penkre ban lumi kita ki sok grip don ki baki sok grip ki ba unsa lum unsa di nak kumto hayau hahat don pat ki ba unsa teliat ban longwan don ki ba unsa thater khong bakin long kum kitu ki kismis ki bangi ju thiet na yo bat don pat ki ba unsa khnyot bat bo unsa bu kerpang ha kanu ke jaka ban thung grip ban lum yo sok grip bat ban penkalawan ye ki don kam shi bon ki nong tray namar katau niu briu beruspa ula penkre ban khot igi nong tray ula ken show ke pisa ba un siu ya ki ka bainong kapor ban khet ya usok grip kadai haki benai Julai hadu September shua ban sedang uslap hau benai Oktober pi ka ayom slap syatai sya Palestine syari Israel hadu menta kaya per na kapor slap ke jongi kapor slap jongi kadai nadu ubenai April nadu benai Yayong hadu benai Oktober hadu benai Risau unu slap bengiyok ini sengi ulong ubam day por ubam day ayom syatai pat uslap uwan hau benai Oktober namar kata kidai ban lumban lang kloy ya uni usok grip syua ba unwan uslap syua ba unhab upria bayok ki dulut ya ka jing tray shitam barok shisnem bat ndalah sedang ban lum dai ban lum nok kloy namar bu usok grip ui rengkat renti aga juk kapor usok grip umlong kum usok nyamtra ubadon usok nengkong baru usok khaddo uba pinket Yeshua hau benai November bat pinket khaddo hau benai Januari ya usok grip de ban lum kerki bayo usniu no uta usok grip ti hagani ka parsi ka bangi puli ka bau Jisu ya tho kala de ka por dang step herngap dang shumi ki kejat sengi bau ni utrai jong briso ula let chaka jaka yo ban wat igi nong tray naga benta ka briso jong u let's say kapor kalong nrubuji men step bar ula kular ban siu yaki mar shi suka kalong shi denarius haga jing ken pisa jong tu kapor bat kalong ka bainong sngi naga benta ubriu ubampat tebet unskilled worker ubriu ubampat tebet kabayaran kat let's say pila banong sauspa tengka hagini sngi ki por menta let's say kala banong san spa ruspa kat kum gajing ai gajing sebun jongki try nong peniat jaga kam ti barok kitip baga bainong sngi kalong shi suka kalong shi denarius lani sauspa tengka haga jingken jonga bat ki perkhat bagani ke ge jingken ke ba biang tho ka ban siulang ya baro henrei ka jingmi jong tau sok grip kalong ka ba bun hadu kata bau ni utrai briso udon kam ki wei pat ki nong yarap namar kata ha ka kenta ka balai kabamut kumbak handai beji ulai biang syaka jaka yo uyu i gini ki beri ki bamdon kam badu khot e ki wang wan ban tre ha ka briso janga bat ngan sasiu ya pi ya ka ba pi dai ban yo hagani ka por unong tre briso shim ong kat no ngan siu ya pi usu ong bet bangan siu ya pi ka ba pi dai ban yo ki beri ki so thu bakin yo tik tang kata naga benta ka ba kilatrei na khandai beji hadu nru beji shibit namar kata ki ong kin yo kumba lai pawasuka kalong kumba lai ana haga jingken hendai kalong kumba khat prapisa kini ki samla kim so thu ngi kren yo namar ba pim paju penon kam shisuka pila penon kam shisuka ngi dangret penon kam shisuka shipauna yaru ngi penon kam sanna yaru dang yo himit kamrit kata tengam ken mau kiwi le se ki ken mau ki shipisai tu ba pe tlio na pedeng ngatangam ken mau shipia kalong san phau naya khadarana kalong new pusan naya te shi ki perkhat kini ki ba
ki basha khot ka por khandai baji bakin yo lai pawa suka ka bumut lai ana ka bumut khat prapisa ka bumut aga jingkhen jongi lai spa tangka barok ki khmi leti ban sa penduna ya ka bai sngi namar ki tre tang lai pawa sngi Andrei kini nong tre ru kim la ban lum yu tau sok grip bar uni utrai briso o ngan haban wa shu ki bre ki ban wan ban yarap kum ta ulej ka por khat ar baji bar ulej biang ka por lai baji ki ba khat ar baji ki ongin sayo tang shi teng suka ngin sayo tang khat ar naya lani ar spa tengka ki ba sha khot ka por lai baji ki ongin yo tang shi pawa suka tang shi ana tang rupisa lani tang shi spa tengka klet lu tu suka baro we din yo sau spa we din yo lai spa we din yo ar spa bat kini ki ba sha khot aka haka por lai baji ki ongin yo tang shi spa tengka ti ndala nang janmit shu yu i tau trai jong briso badang don shu ki sok grip bad bam patla ban lumlut baro ula khuslai namor yu i kil o ki baka adum hangtai ha sait beneng wong yo kita gide ki slap ki banwan ra yo kita gide kil o ki banwan ra slap lanu pria kata ti la yap lut uni u sok grip u bangala thung kum bejau pria ha ri khasi hau benai Desember ka por bam kmi lenti kumju la ban jiau pria nakata kadau haka kenta ka khaddu san baji janmit haka por bala sedang ban kem yong ren ula lek ban mi syakata ka jakayo ban wa chu dang don briu ne em ki ban lum ban lang ya kata ka jingmi jong sok grip jong u bat ulap ki bre ke badon hang ta wong piale yukum ni pia yang broshi sngi klem kam klem jam namar ba menne kim shim don haka ta ka jakayo menta pat kila don piale yu broshi sngi pia yang ne klem kam klem jam kita ki briu ki ong om mshim don te menu ba khot tre yangi nakata ka daw ngila shu yeng kum ni wong kloi khilet shaga briso jonga khilet ban lum ban lang yo so grip ban yo ban wanra ya kini ki so shaga thiar ki jonga bat kini ki briu kila mare kila let shaga ta ka briso bat kila lum bat kila lang ten dala poi bala miet bat bakala dum la lumlut kita gi sok grip baro hakata ka jaka ban bu sok grip la lum gi thiar jong utau breu berus pa bat menta kala de ka por ban siwe ki u khot yu sorda jong u khot yu nong khmi jong ka kam wong khilet ban siwe ki bat wong siu shuai ki tu ki san baje hadin kata se gi lai baje ki khat ar baje ki khandai baje siu khat du ya ki tu ki bangala khot na du ru baje men step bat na pisngap igani ka jinga tu khana hadu menta ki ek bro ki biang kalong thik kum ba ka dei ban long henre hangi ngi i ya ka jingkala bak labak na ka bajulong ha ka tu ka por wat mangiru ladu buri wan ban tre shiteng sngi ngi siu no e ka bela jong utang shiteng sngi ka dei na em kumta lani don ki baja kat tu kat ni kenta don ki ba penia kontrak ka kam ki khatino ya ka jing siu ka jong ki na ka benta kata ka shiteng sngi lani shipawas sngi Nrei ndala poi kini ki briu hang ni. Ndala poi kini ki nong trei uta usordar jong uta briu beruspa. Ya kitu ki batrei tang shi kenta shim ai tang khendiat shim khati e ru nrei usiu ya ki shisuka usiu ya ki sauspa tengka. Te ki la kendit threat. Ki ong kumnungi trei tang shi kenta ngiyo hadu sauspa tengka ngiyo ya ka tulop borok shisngi. Te kita kiwai ki lai baje ki khatar baje ki khandai baje ki taru ki lakamen ki ong ola da kitu ki yo shisuka te mangi ki bon kham krong in yo arsuka le siu ni konrat wasbun in yo lai suka bat sau sukaru ani kila kemen bha henre ndala dei ka por ban siu pat baro kila yo mar shi suka ubatrei san baje don ru baje ru yo shisuka ubatrei lai baje don ru baje ru shisuka khat ar baje don ru baje ru shisuka kendai don ru shisuka ru baje men step don ru baje jan mir ru mar shisuka ti kini kin ru baje kila bitar lep ki kendai baje ru kila domlang bat ki kim sha ai kini ki san baje baki let phai sheyeng ki ong kamlong satya kahok kamlong setia kabadai ban le shiliang kumne ki let akhmat uni utrai jaga briso bat ki ong kmi kini ki briu ki trei tang shikenta henre me pania rengkat tulop batni ki trei tang shikenta
Henry me penia rengkat tulap bat ngi ki bala sya ke jing shit jongas ngi ke jing shit kerang jongas ngi ki bala jau kas ep barok shis ngi me siu kumju kilai bitar kilai knyum hangta uta utra juga briso ude ubri ubabaha ulong jai shim bitar shim dom yake Ukran dia tau patlang ubalai lum hangta ndesho patlang la de pat bur ubai lum hangta bania protes bania peni persya ya ke ga baule wong ko ki parlok ngamsim le baklate bat pi hato ngamsim la kulare pi shisuka hato ngamsim la kulare pi sauspa tengka ka belas ni wong shim ya ka badai ka jong pi bat kelet namar bakadai ka mon ka jonga ban ayu ni ubak haddo kumbangala ayu tayu banengkong kalong ka mon jonga bangan ayu ni san baje kumbanga ayu khat ar baje badi hunru baje men step hatu ngamla ban lekat ka bangamon ya ka ei ka badai ka jonga balai ba mapi bishni namar ba manga ngalong ubasbun hang ni jisu pun kut ya kane ka parsi ka jiato kana shim batai ei shu na lendat kane Henry wailat ingi bangin perkhat bangin puson ke jihikai ka bangiyo na kane ka parsi uniu trai briso uyeng na ka yeng jong o bat kini ki pat ba nong trai ki yeng hangta ha ka phalau jong o bat ka jingkeli ka bo keli nado ka spa snem ka banengkong ka yaine hadu menta hato phi bishni na mar ngalong babha hato phi pisngo domyanga namar bangale isen ai yakini ki san baje bat kilai baje kai gi kai jonga ka parsi barok nangi ki balas ngap haduk menta ngidon laka jong ka rukom perkhat laka jong ka rukom sotho regidon kini ki bangan happy ba pin perkhat ba pin pusan syapang ka dur ka jong ublei ka bala pen pawang ni lar phimut ba ublei un ayingi tang khendiat namar ka jing syakri ka jong ye o Ladi laringi la syakri tang kendiat ngin yok tang kendiat na ukam long ta ublei long basbun bad ubai isen bad uba ai bad un ai ngi ya ka shisuka pura ka bangi dei hok ban yok ha ka tu ngi laringi long pat kiba iben bad kiba nyeupo kiba teri tang kendiat nri kiba la yok lut ublei khat ingi bengi perkhat biang sa shisin balengin bishni ngin pihon yi kibai balengin sngothut abaki wei ki yo rengkat kumbayo mangi namar uniu ju ublay ula krente ngan isen ya kabang ya kibangan isen ngan lesbon ya kita kibangamon ban lesbon kai kita ka briso ha ka bible ka yeng nagabenta ki breu ki jong ublay ka yeng nagabenta ki Israel bat ha ka testament ka batmai bat ha ka testament ka barim kalong kumjo ha ka testament ka barim ublay wong ngalathung ya ki Israel kum ka briso ka jonga ngalawan lam yaki nagari Egypt bat ngalapan po yaki hakari joga jingkular haga testament ka bat mayro ujisu ong ngalong ding so wan mapipilong kitanat jonga to yaine hanga bat mga hapi na baklem mga pinumla ban seiso shibon ujisu long o ding so wan manging ilong kita kitanat ki jong o bat namar katangi di ben kenmau ba kani ka parsi ka kren yingi ka kren pang ka jingtre ki jongi haga briso jong trai Nang tagabaar ngiyo iya ka jing sbun ka jong ublay, ka jing bha ka jong ublay, ka jing kelut mensim ka jong ublay. Kani ka parsi kamday tang syapang unong utray briso, bat syapang inong tray jong u. Kani ka parsi ka tau, ka syat sya ublay, sya ka dur bat sya ka jinglong jong u, bat sya ngi ki briyo ki batray, hapo ka briso ka jong utray. Ujisu hikai hang ni, bau blay ukhot badu pediang yanuru bakin wan hakahima ka jong u kumbau leit ban khot na ka jakayo yaki bamdon kam don jam yaki bamdon ka bela ka sngi kum taru khot yangi bangin yo benta hakahima ka jong u ngiyo iru haga jing bitar jong kituki nru bejim step ki kendai bejim step ya ka jing bitar habau jisu leit syaki nong pop jong ka imlang salang ban kener ban khot yaki syaki jing pen em Pitep ambu jisu let syaki nong krong kajana ki basya kentat syaki nuti bat syaki nong pop ki bala syak kentat yaki imlang saalang ulet ban penilong parlok bat ki brio pada ki brio ki bahak pada lani ki basohok ya ladi ki bitar ki dom ki ong balai jisu let kum syaki ni hakakam jongi kum ki pastor ki temen besan ngide ban wahat lut ya baro ngimde ban kentat yanu yanuru
Teng pi pe ingi pastor teman basan ong i hok bhai don hi mani shong ne khmat mlong pi ban let chikini ki wei pat ki jaka ki baki breu ki le ki kam ki basneu hot ngim de ban por kum kita ki jaka kum ki nong sarai re hateng di ban let ban kener shata ban khot e kum kita ki bala sa kentat ha ke imlang salang ban yo ban yarap iki ngakan moi pastor RG lalu haka reach long ministry haka por bidang sedang dang ten English service police bazar ngalong pastor ang te katu kapor but ngalabud I katu kat nesin but sisin yelet jak khrum ka dasbin jong police bazar namar bakitu ki kena surok ki syong hang tu kiri hang tu rengkat ki kso rengkat ki miau mdon nong sumar nong kmi iki but ban khot iki bakin wan shayeng mane ban pensum pensle iki ban ajing ba miki but ban ajing hikai ktin belai ublay ulong basubun bo isnai u khot ingi ban kiner sha baro bangin yo ban yarap iki hapadeng jing shem jing kendo jaga jing im nang tahu balai ngi I jing thnum jong ini gibreu kini kinong trai ki thnum ye ki wei baki yo rengkat kat bayo maki kini ka ktin thnum kala don haka bible nadu testament barim hadu testament batmai ki breu ki thnum yo Moses ki thnum ling bagi sau posna mari khlau ki thnum ya u Joshua ki thnum ya u Samuel ki thnum persha yo Jisu but ngi ka bible ka jing thnum ka de dak bangi duna ka jinget lani bangim shania telli ha ublai habakinu kinu ki jah ka jing im ke jongi ngi de ban long ki bayaisha but ki bayai ne scam what happening kita ki jing ban shu thnum yo ublai ban shu thnum baki ek kim long kum bangi kwa ka pen I ka jing duna ka jinget ke jongi namar kata ngi de ban pendu ke jing thnum but ban pen khlan ia ke jinghet ke jing hau blai habang ia lemba kan ke snem arajar aku ar tungin rai pi ban eno ke jing thnum shadin bat ban ia ke jinghet ke jing pen ia ke jong blai balai begini ki nong trei bela kini ki nru beje ki khandai beje men step kia thnum bat kia dom kadau kalong beki ong une uken rat shim la ya thau rengkat yangi mo ngat ong tin pareng ka ba ngia so tho lut ngadang penmi tang arteli tin pareng protes ke dekawai menta ka baar fair ki ong the land owner is not fair une utrai jaga briso umlong uba bayar rengkat ke jing thau naga benta jong ilang baro bat hangni ngi I baki bitar namar ki kwa ba unlong fair ba unlong marengkat aga jing thau jong u yaki ladola ai yaki ne shisuka kamu ki ba men step udiban ai ar suka lai suka but what sau suka ru henre uji sum shim hikai shapanga jing long fair uji sum shim hikai shapanga ta ka jing biang thau uji su hikai shapanga jing isen ai ga jong blai but ka jing ai ga jong u ngiu I hang ne ba uni utrai jong briso ulong ubri ubabha Pila ban ong baki jingle jong kim long fair kim long ki ba biang thau na ka banta baro nre phim la ban len pat ba uni utrai jong briso ulong babha ladu mon ula ban let sha ki wei pat ki breu ki wei pat ki nong bela na ka snong ka bamarjan ban khot ki ban bela ha ka briso jong u lani ula ban thau no ki wei pat ki lat ban lum yau tau sok grep klemda khot ki ni ki ba thnum bat ki ba persha ki jingle ki jong u hakajuk korukom ublai ulong babha hateng phila ban ong ki jingle jong u kim long ki ba biang thau hateng phila ban ong ba ublai God is not fair ba ublai pen biang thau ki baro balai ba manganga pang ba ki wei kim pang phila ban ong kumta balai ba ki wei ki yo spa shibun ngapat ngayo tang khendiat balai ba ki wei ki khon ki wei ki tip singi ki jong apat kim tip singi balai ba ki wei I ko magi sop ki san ki bit ki biang ngapat nga kendo jing kata ka diga subject jong sam nyu pulai larapi ya kata ka perkhat larapi ya thau bat ki wei pinum shem jing suk haga jing em ga jong pinum shem jing kemen pinchu shem tang ga jing dukha man sem pinchu shem tang ga jing bom hun ya ke ki ba ja ngile kendo jing akan diga snem baro nangi ngile kendo jing don ki bayi kenduk jing ka ba khamjur don ki kenduk jing ka ba khendiat nrei phila banong ki wei pat I kum ba biang te pastor kim I don kanu no ka jing bat phi so man thnum yo blai balai bo blai sha ga ni ban ja nga ye ki wei pat kam ja lar phile amta philong kum kini ki nro baje kum kini khendai baje ki ba thnum ki ba ot persha
ya unu terahan jong beriso ki bom hun ya ke ai ke bo blay ula ai ki ublay ko para bangai be ulong ba isen ai yangi ulong ba mak ai yangi ulong ba sbun men sem yangi bat ke ai ke bo ule kalong ba hasuda bar udai ma u batip balai ule e kata kadengi ban pediang kajing baha jong uni u trai beriso ngiu i ba udu breu ba sbun ba uba ngolem ba uba wat iginong trai wat aka kenta ka khat duru ban khot iki habau tau pat bhur jong kita ginong trai kilewan ujor persya yo kilewan ban protes ban ra kita ki banar ban dawai ka hak ka jong ki uni umshim bitar iki uni umshim la kren ki ketien tok met iki henry ula khat wongko paralok bat ula kren iki bat ula pensyairu ya ke ai ke bau ya ke nongrim jong ki jingle jong baro kani ke jing ai jong kalong ke jing yarap ya gitu ki ba belas ngi namar balada ai belai ya ki kamut la syah ki num yo bam te ken mau ba hari Israel ha Palestine ka por menshwa kim ju siu tayo kum siu mangi shanite kadon ka ki ba tre bela ki yo bainong hagas ni sajan namar kata kibru kibun kam baha kasi sa jan ni dali irung yeng kum tu ngielek benum lek kasi sa jan ha gitu gi bateri bela namar bakade kesngi yo bainong kade kesngi balik tiet jing tiet tenga ngapet da ki bai pat kesngi kade am kum ta te kini gi bateri kontrak ru ki don apeng jong ye po kabalang ngam ju pen bun kam ki kasi sa jan mar ngati bagi bun kam tu kesngi te ki bai pat ki yo tu lop benai henre ha ka tu ko por hari Israel ki yo bai ka bainong sngi balada uni ukenran shimli khot ikitu ki san beji janmet kitu kim yo bam hagatu sngi usosen ei ulet ngi i ge jing bha jong u bat kani ga diga dur jong ka hima ga jong ublai ula thung yala ga jong ka briso wan baru khot ingi lang baro bengin don benta hagata ka briso jong u ulong ubas ngolem yaki baduk uba isen ei yaki bakendu jing e bat kumbo ulong ubas bun bat uba isenai ukwa ba mangiru ngilong ki basbun bat ki ba isenai ki bai bat kumba ulang ublay ubaken ray gijing isnay bat ubamap ay gijing palat jangi kumtaru ukwa bangin long kumta ngani thu epi para bangit beet nga menshwa e ngam juday ubre ubasbun lani ubakulut mensim kumanga long menta ngamong bangal abiang bangal along kulut jensur tabangamud batong lakham kulut lakham jensur lakham sngaule mikiway henre hakapor menshwa kumba elong lang kiwei ki kena ki samla ya keni bat ki para ya bishni ya than ba balai utai u haban balai bang hab khlieng utai don kam khlieng balai bang hab sajan utai sajan kata ni ke jinglong rekat banang ya ki snem ka wan ke jing so tho bangide ban subun ngidei ban jin sur man sem shakiwei bat nganget ke de ban long kum tai ngiru kat banang ya ki sngi ki snem ngidei ban kalajen sur kuat nom bishari ki breu ban ong bau tayu was sniu tai tu bamla shu ban kala namar phimtip hakan no ka kenta bau blai on khot eki kila don ki khep ki bagi breu shu ban khlat ki phakot yanga bat yangi kum kinong sarai bat ngila de ban mare wud kloi ha bagi breu ki phakot kum to tengah i lut ka kambaro ngabe seta shabakot namar ngamtip ke ga ban jadin kata bar hakata ka khlimat ka bakhat do ki phla baki nget au jisu ki it la de o bat ngayok ban yalami ki ha ka jing duai jong ka jing IT namar kata kam de ngi ban bishari gi breu namar ngimtip ha ka nu ka khlimat bau bleun khot de ki la ka khandai baji la ne khat ar baji la ne lai baji la ni wat san baji janmi la ni wat san chi teng janmi ru la ni san pusan janmi ru ka bau bleu la ban khot e ki tana kata ka daw ngin long ki ba kulut bat ki ba jen sermon sim nang tawat bishari ki wei namar ba phimtip ka ban jaya phi ka ban ja ya ki khon ki ti ki jong phi idoni wei long keme iba habaya keren shapang ki kawai pat kalong yeng ki baya kulmar bahata kalong yeng te kita ki baya donang ta kila sedang bania keren kentho bania keren persya ya kata ka yeng itai wei long keme yong ngata ngamnut ban keren namar ngarung adon ki khon samla ngamtip ke banja ngamtip ke ban long kan bha bangan tengkai yala ka jongka ktien ka thalet kan bha bangan tengkan na ka bakren nang namar bangam tip ka banja yang aru bat ka yeng ka sem ka jonga kadi ban long kumta para bangit be habang irung sa ka snem ka patmai banum bishari ki wei banum kit banum ba ka to ka jing long barim ya ka jing long bishni pihun ka jing bishari ki wei ka jing pet mat dong mat sni ki wei ndrei ban rung da ka mensim ka jing sbun ka jing solem ki wei
kadon ka jing aktin pareng ki breu ki ba em ki yeng ba bun jing khang yet kim de ban kawang mau ki wei mo pila yo soy kata ki breu ki ba em ka yeng ka ba don jing khang yet kim de ban kawang mau ye ki wei baro nangi tingi em ki yeng jing khang yet te menshua te em ka jing khang de ka jing khang dap han rai menta te ngila em ha ka yeng jong jing khang yet ka jing em jong ka long ka jing khang yet ka jing em jong piru ka long ka jing khang yet wat num kerki ban kawang mau namar pim tip way balak ban ha pada ka yeng ka sem jong pi long sbun long jinsur bat kani ka khubor ka ajing kermen na ka benta barok pi ki badon ha kata ka yo jong kata ka hima ka jing paniha ka jong blai ka don jing kermen na ka benta barok namar baladam khot akan riu bajiru nsa khot akan khandai nsa khot akan khatar nsa khot haka lai nsa khot akan san tamo wat lasting ke wat tangan sa abe ka khulmat ka bakhaddu ban khot denga namar kadon ko por jong jing khot kadon ko por jong jing kendo bat ka de yangi ban pediang ka jing khot nda kawan ka jing khot na ublay namar ka tangi di ban yai duai ye ki breu ngi de ban ya selok eki ngim de ban du mensim ngim de ban du jing kermen ladadon manu bahayeng jong piu baken riang baru bayat bat kani ka perthai bat piong unie tengam dan jing kermen shu unie to umla shu ban kala tenrei pim de ban du jing kermen pi de ban yai kermen kadon kaparsi bagi jukren seseorang kiong i tedong sniang i bakalante shi mon ka khirum la ban penbait pila josoi kata i tedong sniang i bakalante shi mon ka khirum la ban penbait kabamut u baken riang ton sa kan riang sa ga jim jong u ten rei ha ka jing penihat ka jong blai ha ka jing bu bet bu renti ka jong u wat u tahu baken riang ru kala ban poi ka por ba un bet bat un yo bentah ka hima ka jong u nakata ka daw ngin sbun mensim ngin kelut mensim ngin kener ngin kloy ban yarap eki hatu don ki bahagani ka por ki ba bleu khot e phish ka hima jong u hatu don ki bahagani ka por bleu khot ka briso jong u phiong nga kala dir kala poi khatar beji kala poi lai beji kala poi san beji san shiteng rei kam lele bleu dang khot e phi u khot e phi ban yo bentah ka hima jong u ban yo e ka shisuka ka bolong ka jing ai ka jong u ka shisuka ka bolong ka jing snei jong u ka shisuka jong ka jing kar khu ka jong u ka ban shlei kar hai ha ka jing em ka jong phi to blame kar khu ingi para bangi be e ling ba ka ni ka khubor na ka benta ka snem arjar arpuar na ka benta ka buram ka jong blai amen tungin ye duai au blai buk pa jong i bahabneng ya ingu ime ko trai bangi le sngo ni ka parshish pangi nong tre ka briso ka bahikai ru ingi ka jing bahasbun ka jong blai ka jing kulot mensim ka jong me ka jing jinsur ka mensim ka jong me ingi langi long ki ba pop ki ba jot ki ba rem ki bom don hok ei ru ban pau khmat jong me rei me mela pet isnei kum yangi bat mela khot ingi ban long ki khon ki jong me ki khon ki ba mela ma ki pop bat mela thau thmai ki jim ki jongi to kur khu ingi ko trai bingi long ki ba jinsur mensim ki ba sbun ki ba kulot bat ki ba kloy ban yarap le mi ki wei ki bom bishar rei ki ba kloy ban yarap eki khnang bakin la ban laj na ki te ki jing e ki jong ki to kur khu ingi ko trai kan rat hagani ka snem arjar arpuar kur khu ka balang ka jongi borok wei ye ki rempe yang kristan bat yarap bangi long ki ba sbun ki ba kener ki ba yarap le mi ki wei ngi aingu eme ko trai kan rat ba mi sngo ki jing duai jongi ikini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ka jong trai ba unong penem jongi Jesus Christ amen ngi aingu yo blai uba lapen yo angi ya kenika kubor ka bakraw lambau syakri jong blai pastor ibala aingi kene kubon snem tmai ka balong sya kubor ka ban aingi ya ka jimot je perkhat ka batmai bat ka ban penkermau ingi ro ike jing shisha ke bakraw ha ka ba blai jungi ulong blai uba bah blai jungi ulong blai basbon blai jungi ubayai siunong yangi nakoi ka por sui pat bayai aingi ya ka bainong ha ka jing im ka jungi ka ba man ka sngi larangi phai shu ha ka no kanta ko mangilios ngo para bangai bi ai ba kene khubor ka ba ngilios ngo kana ka por kan long sha khubor ka ban yarap ingi balang ba kene ka snem ka ba thamai dongin yai phai shu maru blai jungi ulong blai ubabha ublai uba iet ban aingi ya ka bainong ka bangi ngi trei kumno ro ka bamot ka jing trei ka jungi kalong ka jing sakri u hakipor baro pa ka jing ya slok ka jungi lambat la
bat haki por baro blame kur khu yangi blame lorang kat bangi wei pi wei badan hakan ke por blame lorang kat ro ba ke jing im jungi lamba kan ke snem ni alam yangi wei pi wei in mat ye ke jing kur khu ke jong blai in mat ye ke jing alam ke jong blai bangi de banya je ke lenti ke mangim tep nrei ka bangi don kalong bangin IT ya ke lenti ya ke jongi ya ke senjam ke jongi man ke klemat ha ke jing alam ke jong blai blame kur khu yangi blame lorang kat bangi wei pi wei lamba kan ke jing syakri but kendian la kum klet ngi penpau ke jusungu ruya ke jing dorang kat jong ki para bengai na ki wei ki balang ki bom dan balang ban ngiru kumbang la ong naru basdang ni pidiang subhai phi bat ke jing dorang kat jong phi lam ban ngiru kalong ke jing singan ke jing sirham bat kerpang ni penpau ke jing sungu buram ke jing dorang kat ke jong itu men besan doktor ke mar banyang ibilong itu men besan jong ke balang mau senram dari yai don rangkat bangi na kuai ke por shui pan ke jing dorang kat jongi lambat ngi ke ke poro ka ai min sim ke pensingan pensirham ke jing syakri ke jing ya ublai blame kur khu yingi bari ke benta baro ke bangi la pendap ke por bat ngi penpau ke jusungur ya baro ke blai don benta ha ke bangin yo ban pendap ke jing syakri ke jing ya ublai ha ke stam ngin ya waino ye ke jing syakri ke jungi ha ke por da ke bangi ya solang ke jeruai ke basan spa khat saw bat san spa hanrio san spa khat saw bat san spa hanrio bat hadin ke jeruai ngan kerpat itu men besan AS lengdo ba in wan nang ni jerong ban duai lengkot nak mentai ke baro ke beli ban pendap ba kumjoro bain pelai ngi da ke jingker khu penwai ke jeruai ke san spa khat saw ngidam makhmat jong me trai ban yaro ya me klemwai snem ba thamai melai bangiyo ban pediang menta yalam trai yo ngi bakla kat bekis ngi kidang ya anong penim to yalam ke jingwai ka basan spa khat saw basan spa anrio Idem hak man jong mitrai ban yaro ban miklem wai snem batem mai milai bangi yo ban priang menta Yalam trayong ibakla kan bakis ngikinang yan anong penim tu yalam snem batem mangilayo Pang Chingu ya mingi ai nging vai ba menang ya lam ba ya king ya leng ba ya lam trayong ibakla ka bakis ngikinang yan anong penim tu yalam sngi herki maresten Yalam ben yangi ben de ban yan dalaki tuk ten yangi yalam trayong ibakla kan
kis ngikinang yan anong pen tu yalam leng ba jong kanikasnem la ching is nay to pentlay men pan men sim ki jong i pen dam dan la ching ai ya lam trayong ipakla kan pakis ngikinang yan anong penim tu yalam. Jong duai ngai ngo atrabi nyane kapo jong ne kasi ya ka ba mela panyo angi atrabi kom ki banget ya panyo sakri ban pendon burom yame kan kasi ka bandeng kong junus nam arajar pu atrabi kan ne ngila bandon ka ying ka jong me trai ya panyo ban sangap ya khubo tu sam thamai isne kur khu yangi tai kandat habang ya yung nus nam batumai abang ti hame te kena jgelenti ki jongi ya kabang im tip kelenti ko kum no ngi ya trabi ndai ngi kemen ngi ngets kem nomar molong blay badap jing i blay badap jing snai menyalam yang ngi te kenda ka jing im ka jongi kam tam bang nyo ka jing suk ka jing sain trabi bang nyo do ka jing koj ka jing khia tai kenda kurkui ki yeng ki sem ki jongi baro trabi bangi dua do trabi isne mendorong kat trabi je khubor ka bangi le yosngo ne lembai pastor trabi ai begini khubor te kandat ka longa bo nam ta ka jing im ka jongi bangi la ban su thu trabi me khot yengi hen ka no ka poru trabi mem tho yengi wala dangi don pedeng ka jing le ha pedeng ka jing tu na ka jing im ka jongi bara pedeng jing long pop trabi re mem tho kita baro atrai kinat re me khot yengi ban long ki nong pen im trabi khmat ka jing snei ka jome kar khu trabi ban ta baro ki bla pendap ne ka por ai kin long bla pedeng un ka jing snei ka jome pedang trai kanda chu khot ka pat badama jing tu na ka jing pelat baro na ba ka teng jisu ngi pan barak bawai no tu ai bak jai ka badap yang jong trai jing Jesus Christ ka jing iba kamayan ka jong blay pa lamba jis lok bahun pesaj bol ka jong mesim bakut tua begini lai bu blay lolong kat pat ngi ne ka por hoi melong kat bu ki yeng ki sem ki jongi hoi melong kat bu kita ki basakri ba pendon buram mi ki badan hang ne ba strak pertai mentahi tu ki bam cukur amen.